Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kalong shisha ka jingsngo sarong ya ka district ka jilla bat ka than cha tela mi ngi hi baro ka wei hadien ba ka wei ka samla na ribhoi bala tip ka tengom ka risa iba lalu kala yo e ka khusnam kum ka best commander ha ka national cadet corps prime minister rally ka bala penlong ha ka apu praterik menta ubanai ha karya pa parade ground delhi kum shibenta ban rakhi ka jingdap nyop husan snem kanthi jong ka ncc ha ka ri Kuman cupentip kendiat ka samla risa iba lalu arway snem karta kadi ka kun jong ba was lalu bat ka kong wilda teron nakasnong diwan jong ka than umden harib hoy bat ka lapin ya so ya la dia bat ka ncc ha usnem arajar arpau bat ha shwa ba kan yo ban ya lam ya ka kenhon parade jong ka ncc ha ka jingdan ringkat jong ki we di ki kenhon parade ba kan thop ya ki army ki navy Air Force bat ki Army Senior Wings. Ka jingla ka jongka ban job ya ki babuan ki training bat ki trial la penlong ya ka. Bakan sya ajiet ban ya lam ya ka kunuhan parade jong ki NCC ki badan amduna ya ka shi hajar ngut bat ru ban parade hakmat jong ki pau hajar ngut ki paj bah. Kabalawan ban ya shimentalang nadu u Menteri Rangba Kari u Narendra Modi Menteri Yadari u Rajnath Singh, Chief of Defence Staff Anil Chauhan, Chief of Army Staff General Manoj Pandey, Chief of Naval Staff R Hari Kumar, nalor ki wegi de ki he ki han jong kari. Hawa yo man yakran magate ka samla ka badeiru ka cadet under senior officer jong ka NCC ka lapan pau ya ka jingsong kamen ka bakraw banyo ara ya ka te ka nam ha ka te ka sngi ka balong ru ka buram amtang ya ka yeng ka sem henre ya ka district ka jilla bat ka than cha te la mi ngi hi barok ka we klaya thu ru ba kam de satya ka basuk ban poy ya ka ni ka thong bat ba ka hap ban ya ling ba shibun ki benta jong ka training ka trial hashwa Bakan sya ajiet ban yalam ya ka kenhon jong ka NCC. Bat badeling ba ka jing tre shitam bakan jing tre minon bakan salak ban poy sya ka te ka thong. Kalapan pauru ba ka jing thmu ha ka jing em ka jong ka kalong ban nong kum ka officer jong ki sipai lani ki army hadien habut bat ling ba ka ni ka jing yo nam kanang aimen sim bat nang penchet hem shu shu ya ka bakan tre shitam ban poy sya ka thong ka ba ka thmu. Ha ka joko por kala aimen sim ru iki wedi ki khon samla ka jilla bat ka than cha te la mi ngi ba ki de ban yai minot bat tre shitam ha ka nu ka thong ka ba ki don hadu ba kin da jom bat poi sya ka ba ki thmu wat hapdeng shibun ki jing tan ju bat ki jing e ki ban wanling shop ha ka jing em Selamat Sat Jungi mentala dei kapor ka jingkela Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela